Te ki ngi kren ki kumto, to batai lem ïa kumto. Ba reform. Ni mut judge hi mo, tang shaphang ka bike hi sngew. Ha, ka bike nangta ki khynnah rit. Khynnah rit. Nangta ki jingstone surok. Oh ya. Kaei ka advice ba phi kwah ban ai khynnah samla jong ngi? Bad phi seh ai dum dam. Ni. Te kawei ka dei na ïa bishni than re. Paralok, kaba sngewtynnat bha kane ka sngi ka long ba ha kane ka studio ka jong ngi, kaba thylli kumtei, ngi ïoh ïa iwei pat i guest. Ngam donkam shuh ban introduce. Ngam donkam shuh ban ai jingpynithuh ïa i babah jong ngi hangne. Ba itai i dei i Bah Reform Marwein, iba bun na pdeng jong ki paralok jong ngi napoh ka, ha ka podcast kiba la request ïa i, te mynta ngi la ïoh ban wanrah. Te bad ngi la dep ruh ïa ka podcast ba ngi la ïoh ban shong, te mynta la 2 kynta tam ïa i, nga trai don hi, trai ka katno katno ngi ïoh. Te phi sngew kumno Bah Reform ïa kane ka jingïakren jong ngi mynta ka sngi? Ni nga lei nyngkong ong ngin ïakren aïu da ma. Tang ba dei ka jingtriem jong phi hi ba kut. Phi triem ra. Poi haduh ban kren ktien shnong ruh. Bym sngew dap ban kren da ka ktien Sohra em, kren ktien shnong ruh. Sibei bei ni ki video naduh ba sdang haduh ba kut ngin da lah pynmih. Te nga trai ngan sa buh ïa ka link kan da lah mih mynta, te kam pat mih, ngin dang process mynta katto katne shuwa. Te bad kan da lah mih ngin sa buh ïa ka link hapoh jong kane ka description. Bad sa peit haduh ba kut. Bym dei tang ka ktien Sohra ba ngi kren, ngi kren ruh syndon da ka ktien shnong syndon. Shnong, para ba shnong. Ïoh marthaiñ. Kajuh district, kajuh district Eastern West. Yes, nice. Kanya. Te la katno sien phi la ju ïoh shim interview ne? Interview? Ani sien ba nyngkong hi kan? Hana? Oh. Nice, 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 nice. Te phi sngew kumno ta ka jingshah interview mynta sngi, phi sngew kumno, ka long kumno? Tip kein ba kut, sngew don hi jingbakla kumne kumtai. Don hi ki jingïoh jingmyntoi hangne hangtai ruh. Tang jingbakla te nga kham ïohi jingbakla ei hi da, namar ba nga ba shong na shane ka liang nga sngewthuh bha. Don sap. Triem ha, namar ba ban ong ban shong ïa kata ka shuki hangtai ne ban shah kylli jingkylli em. Kam dei kaba kai ban ong ban shu shong, ban shu shah kylli jingkylli bad ban shu jubab. Kam ngat hap nang hi, hap don hi ka sap ban kren. Shane don. Te hap ong kata. Ka ba te ki ngi kren ki kumto, to batai lem ïa kumto. Ba Reform. Ni mut judge hi mo, tang shaphang ka bike hi sngew. Ha, ka bike nangta ki khynnah rit. Khynnah rit. Nangta ki jingstone surok. Oh, yes! Ki jingbending. Ki jinghur bad kiwei kiwei. Ka, nga trai kane ka video kin sa bun haba peit. Tam ki samla samhoi ma. Ki dei, ki dei, ki dei. Em, kin bun kiban peit, ki bun kiban sa share ruh bad kiwei. Namar ba kan compare khyndiat. Te ngim pat ju ïoh ban wanrah hangne hapoh ka show ïa ki, ong ïa ki riders, ïa kiba lah ban. Sien ba nyngkong dei. Ha, ka nangne sien kaba nyngkong mynta. Te nga trai kan long ka jingmyntoi na bynta jong ki khynnah samla. Te kumno ban ride, kumno ban long safe ha ki lynti syngkien. Lada i kynduh khum leh kumno kata ruh i lah kren. Ngara. Da kwah ban bend ruh kumno, la da batai kita baroh khoit te ngan shu pynkut noh da kata da kaba ong ba to ïa leit, to ïa peit ïa kane ka video hapoh ka podcast jong ngi, da kan da lah mih khnang phi phin kham ïoh jingtip bha. Te anyway, te i Bah Reform ani la ïoh ban leh ïa ki bapher bapher lyngba ki social media jong i. Te bad kane ka jingleh jong i ka la wanrah ïa ka jingai mynsiem ïa kiba bun bha na pdeng jong phi nga tip. Bad khamtam na bynta jong ki khynnah rit lei lei kiba kwah ban, let's say kiba sngewtynnat ban ïohi, khamtam lei lei nyngkong nyngkong eh da tu Boni. Ba ïohi nyngkong nyngkong ba nga ruh nga ïohi nyngkong Boni hi. Te bad let's say kane ka jingïaid lynti jong i kan ai mynsiem ïa kiba bun. Lada dei ba ki kwah thied bike ki khynnah, phin ai recommend da kaei, phin recommend da ka bike ïa u. Oh, ka la dum, ka la dum leh to ka la. Te me, me, me. Khynnah te nyngkong te bicycle shuwa hi ma. Yes, yes. Yes, kaba nyngkong ka dei shuwa da ka bicycle. Namar ba lada phim pat nang ban ñiah cycle, Te ka mut ym long. Tangba nga ngam nang tang ñiah cycle, nga nang ñiah cycle tang mynta kane, mynta shi taïew tam ïa. Ha? Nang direct da ka bike, ha? Nga nang direct da scooter nga, mynne da ka bike. Te nga ñiah scooter, hadien ñiah scooty, hadien ñiah bike. Te ka bike ïu kaba long favorite jong phi? Ka dream bike jong phi, ka dream bike. Oh, dream bike te Kawasaki. Nice. Nice. Phi la ju ñiah teng ne em ne? Nga la ñiah hi ka jong u dus sien. Nice, nice. Kawasaki ïu? Ka dei ka ZX4R. Oh. Oh. Nga te hap shu ong tang oh, oh, nga te pat ju try re, nga shu ïohi teng. Ne GoPro ïu ba kut ne, nga ruh nga mut thied kumne na. Une u dei u DJI, namar ym ïoh sure une ha market. Nga ïohi quality best am ne. Best, best. Let's see. Battery? Battery ruh biang hi, namar ba u ïaid u bun, u ïaid bun kynta. Ngan pynda charge ruh ka kloi te, ka kloi ban dap. To sa follow ïa i Bah Reform hapoh Instagram. Te sa hapoh ïa YouTube ruh sngewbha sa subscribe channel jong ngi. Ba sa subscribe channel jong ngi ruh kumjuh phin ïohi kane ka jingïakren jong ngi. Alright. Tip top. Kaei ka advice ba phi kwah ban ai khynnah samla jong ngi? Bad phi seh ai dum dam. Ni. Te kawei ka dei na ïa bishni than re. Ïa dei ban ïa kyrshan para doh para snam. Khasi jong ngi lei ba tang khyndiat em, ngi hap ban, ngin dei ban ïa kyrshan beit te. Dei ïa bam noh, te lut noh. Dei ïa bam de tang khyndiat te, tang shin troh em to la lut. Ka daw. Mo paralok. Ka dei, ka dei. Te na bynta jong kito ruh kiba, ki hate comments kiba bun bha. Te it's okay, it's alright. Lada phi kwah ban ai hate comments, no problem. Te hynrei kynmaw ba katba ngi dang ïasah hangne hi hapoh ri Khasi jong ngi hi. Kaba eh ïoh lashai shu ïa poi, ka la long bahaïing pynban ki para jong phi, ki khun ki jong ngi. Te ban shu poi sah kale. Mo, te sngewbha ban nai. Te lada phim sngewdon ban comment ïa, nai comment, nai peit hi ruh la biang. Te bad ka peit bad ka comment sniew te long shu sngew beit kein. Lada phi lah ban comment kata ka shong comment jong phi te ba long phi shu sah kale pat lashai te la ïngat kynduh bahaïing. Oh, la kylla bahaïing mo pleng. Chalo. Anyway, thank you for watching. Sa kynduh phi kawei pat ka video khublei shibun paralok, la ïa dep nangne napoh ka podcast jin 2 kynta tam ngi shong ne. Te ba ngin sa kynduh ïa phi pat kawei ka video. Kane na bynta jong phi. Kaei ba kut kane? Phi dih sha mynne hi, mynne te jong phi hi. Sa buh te phin buh jingkynmaw. Tang buh jingkynmaw. Ta, ta, khublei shibun. Ha Shillong beit dei. Ha Shillong, talk of the town. La ban dih. Ngan dih sha re, frame beit. La ban dih coffee, la ban dih um bad kiwei kiwei. No mynne te ïoh ai tang ka um shuwa, mynta ngin ïa bam. Ngin ïa mess noh. Chalo, ïa mess noh ïa. Hadap. Oh yes, thank you. Chal. Let's go mess. Oh yeah, yeah. Ngi hangne ngi don da ki slipper kiba rung hapoh, te na bynta ki paralok kiba kwah ban wan hangne phi hap ban phong da ki slipper. Slipper, special slipper kita, ki anti-shock slipper. Yow, yow, yow. Let's eat. Okay, ngin ïa mess noh, ngin ïa leit noh. To, la dep katu ka jingïa heh nia khniat. Te mynta ngin ïa ai noh sa da ka mess. Ba kane ka mess te kaba best napoh Murphy's Kitchen. So nice. Pynsong ïa u YouTube. Kane ka jingha extra jong nga. Oh, dei kane. Te. Te na kane, sa kane. Di. Ni namar i bang mane helmet phi. Phi helmet da kumno phi? BJP. Oh, katu. Oh, yes, yes, sir. Come on, come on. This is nice. Oh, wait, ngi don ruh i Kong Riti ne. Nice, nice. Iba la wan ban kyrshan na shalyndet. Kumba ju kyrshan ki por kiba la dep, kumta i kyrshan iba wan reform mynta ka sngi. So nice. Te kane ka dei ka jong phi, kane.